Ka Consumers Protection Cell juga Khasi Students Union Central Executive Council berkumjuru berkeseng HANM haka arpulai terek mentau benai kila ujor ke Deputy Commissioner juga East Khasi Hills District Shillong halor ke jingpen kiu ke dor kamur jengki marba mardi bar kiwe de kitiar ki bakhamdan kam hasor Shillong. Kinong yalam ke Consumers Protection Cell kila penpau ke jing ngosi halor ke jingshim kabu juki katu kani kinong de haki yogi hat khamta masor Shillong daga bakhanyat be kinong thiet nong per ki babon le se ki de ki bawan na kathan nong kendong. Kumda ka kintui ki bo district ban pej bat shim khia halor kani. Nakaliang ka Khasi Student Union timba ka Consumer Protection Cell mutasni kalau ban kedu marmat bat GC ban prisno halor kani kaman bat nakaliang ini la kubur yang banar ka anai trik ladan kita ka jingpen kieu di dor marbam di bawah 1 point nabar wala kata nakaliang geseng nila kedu yi by day ban pabu bino degi priceless ante po CEO du ante po borok di dukan ni nang ba karkom dir kom tiet degi pajba kenya chalon sa te nakaliang jiru ila ong hiru ba incem kia ba ladadon bino no jing jor nila menon men file komplain hang Uba lamprang kharbani president ke HANM ru ulapan pau ke jo ke jing skokhia baru kentui ki board district bar kumjuru ke district redressal consumers forum begire ban shimkia halor ke ne kamat bar ban pharu ki brio jo ke sarkar begire ban jurub ahman la ki dukan bo marba mardi bar kiwe de kitiar ki badan kam khamtam ha yodo bar kiwe ki yo bakong san jong ke district kadaba dosan penlong ke HANM ban ya kendo bat song meeting ban ya thir ni tai bai DC kalong ba ngalayo snok le jong mat ba we mo jon menen bangai thitiar marbam milabe iong ba man kasngi insecure ki marbam made te kum ka seng kasno khia bu sok ram rawan ni kendo yaga deep musnar ba ki dai ban tik action namar ba kan kajingkiu palat jong marbam made man kapor kan long ka jing ka bakraw ya ki pajba nong thit nong pet ki ba kham kam kham jam kham tam ki to ki dok ki sok ki rangli ki juki ki ba bala man step ba man met namar wat ya ka jing kiu tor kum phnyang bro kum ke ban rew bidang ki ha ni mai wadap bidang mi ha surok bidang pen klumar snong ka jing kiu dor jong kum phnyang lai kam kta yu dok sok ka to kta i baru spa ada ubreu yo thit kali kadam ji ayu ban thit kom phnyang ring sngo bakane kadai ka isu ka ban kam tam nama ka kta ya uduk usuk ka kta ya unong bala ka kta ya kibakam kam kumjam te ngilarai ba hapo stiyo da ka sarkar lengba idik tisma deputy commissioner imla ban penherdor ya kini kimbam mude kaseng kam ban se ban hab ban penong jeki namangi i haki goi pat ki state lani ki jala jong kari sisin bala kiu imba mode kemot kadam ke jeki hendai hene kari jungi ngampat juyi i koj bat ngam juyo so koj ba kum je ban reu ke ba ngi yeki lani ngi mi surok mak benta ban yakun ya kan ke jing jong ki pat ba ki bedok posok